KSU Students Union Jaidbynriew tergubernur Jaidbynriew ahrajar Jaidbynriew kasni bapen skem yagi nongket kam bathma jong kaseng kalabu ya arpo teli ki mat jingdawa hakmat ka sorkar jela bat kita ki mat jingdawa ki long kumni ban pintre kam ya ka inner line permit lani kata ka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa nyupulai bat katba ka ILP kampat urlong ka sorkar ka diban pintre kam mardor ya ka Meghalaya Residential and Safety Security Act ahrajar Jaidbynriew lani ka MRSSA kaseng kala penrem juru ya ka sorkar bawat hadin shipos nem balami ka MRSSA hadu menta kampat pintre kam satya batkani ka peni baka sorkar kam sudnyo ya ka shongsuk shongsan ki trai muluk ki trajela uranium bat lentirel kaseng horkit hordang kanum sya ya ka sorkar India bakan klong ya umar po kendo uranium nari khasi barka dawa na ka sorkar bakan sange shisndon ya ka jingthmu thit bri jongka ban pinmenjor yaki ban ailat ban ti ya uranium bat halor ka mat lentirel seng ka yengs khamtriang kumbala juyeng bat kat ba umpat don ki anyada ya ka jela kanum tre ya keren halor ka lentirel ban pinbet ya uput bat ka jela asam kaseng ka yoi bah ka phase 1 la shupinbet ya uput da ka baya sam jaka markeliang bat ka asam bat kani galong ka jingdo nong ga bakhrau ya ka jela namar la dulut ya ki jaka puta badehok ban hap Meghalaya bat kaseng kala banjur bah ka phase 2 kam dei ban long kumta bat ki jaka jongki parado parasnam ki dei ban habet hapo jela ban pintre kamno ya ka amendment jongka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act ahrajar arpo hadien ka jingkhnra ka bajur ya ki minder barung shaka jela hausnam ahrajar arpusau ka sorkar kala minjur ban penrung ya ki kendon jongka work permit ha kanikaan Henry wat hadin arsnem ka jingmenjur ya ka amendment da ka yeng dor bartawan ka sorkar kampat pintre kam satya ka kat baki mokot duma persya ya gir khot kaseng gi bakhanra ya ki bar jalapan kala yat shat kaseng ka dawa ban pintre kam no mardor ya kanikaan bat ladat pinslem kaseng kam ban se ban mi madan biang ban kendang naphang ya ki bar jala ka jingken thup ya ka ktien khasi ha ka khrnet bapra ka riti sanchar kari India kaseng ka bajudon senda bat kershan ya ka nigamat ka belas lembha hapo ka jingilam kaseng khasi author society kaseng ka kentu ya ka sorkar jala ban shimkhia bat banang yai banjur ya ka sorkar pedeng ban pen orlong ya ka ni ka jingdawa upajba ka jingkular thop ka sorkar jala halor kamat thungkam thungjam honeygrams kaseng hakisnem beladep kala penong ya ki jingeki nakadaw jong ka jingkenrum kenram garukom trekam bat khamtam haka thungkam hapo honeygrams Henry kaseng kala penkut shipor ya ka jingeki namar ka sorkar jala kala khot ya kren bat ha ka jing ekren kala kularu ban penbet ye kini ki kendrum kendram baro ndre hadu menta kampat don kanu ka jing penbet kaseng kala penrem ya ka jing kular thok jong ka sorkar jela bat kala dawaru baka sorkar kan haban shim ya ka jingkit kli halor kani kamat bat ban pen urlong ya ki jingdawa kaseng ka jingdawa ban thauno ya ka Land Sailing Act kaseng ka dawa ban donno ya ka Land Sailing Act hajela ya kabala pintre kamru haki babun ki jela ka Land Sailing Act kadikaan kabante lakam yiki riu shimet ban thiet jaka palat put haka jela khnang ban laj na ka jingklun jaka tang daki kattu kani ki he saipan ki bala ban lilam ru yaki jaka ki puta sha ki bar jela kaban pendu ya ka jinglong tra ya ka khndo ko siap bat kan wanra ya ka jingdo nong yaki tra jela namar ka seng ka ngode ban tingka yaki jaka puta na ka benta ki pateng banwan ka jingdon kam bantei yaki rehab centers na ka benta ki samla ki belangop haudrok tang hadu usnem ahrajar arpusan lasngothu baka jella ka don hadu kumbal lailak ngut ki belangop haudrok bat menta ka don tang shipho tli ki rehab centers bat la pensa khatsan hadu arphungut ki bakirni drop ha ka we ka rehab center
bat kani kampat biang satya. Kaseng kala dawa na ka sorkar bakadi ban shim khati kena. Ban pindu jat yaudrok bat ban donru ya ki rehab centers, ki de-addiction centers, bat ka integrated rehabilitation centers for addicts lani IRCAs haman lagi district, bat bade ban donru ya ki counseling centers, bat ya ka ANTF lani anti-narcotic task force. Kenang ban telakam ya ka jingi orang udrok syapo jela bat khamtam haki khaput. Ban pinbha ya ki jaka ai jing sumar haka jela. Kamigalia Health Atlas bela pinwandor da ka State Health Systems Resource Center SHSRC kapen I hai ke jela jungi ka yang menta hadus nem arajar laipo. Ka jing lap jongkani ka center ka ong baka policy halor ka kot ka kya kalong ka bakhambiang ban yenujor bat ki wei ki jela. Ndai sosi pan baki ni ki policy ki sukutno tang hakakot. Kaseng kalap khamtam shagithan nong kondong baki sub center ki PHC ki CHC bat ki civil hospital ki long ki baduna hakaban ajingerap badru ki infrastructure ki long ki batorti bha ki bam yahap katkum ka Indian Public Health Standards IPHS guidelines. Kaseng halor kani ka dawa baka sorkar ka di ban phai khmat shushu sagi jaka ajing sumar khamtam hagi than nong kondong katkum ki kendon jong ka Indian Public Health Standards IPHS guidelines. Ban pet ya ki jinge ki nongrap kaseng ka juyo jing tem babun ki nongrap ki kendo jinge namar baki mar ki baki mut bandi ki laput no tang shipor na kadaw ka jingbom biang ka jakabu lani ka cool storage kumta kaseng kala dawa na ka sorkar ban penbun ye ki cool storage haman laki shnong shakithan nong kondong ringkat ki solar panel ban yo boarding knang baki jhur ki jhep kin nampot kloy kaseng kala dawaru bandon ki decentralized affordable organic testing labs haman ki district bat bakan thawla ru ban penbiang ye ki kali kit marep bat bandon ru ya ka state specific minimum support price MSP bat ban buno ya ka price stabilization fund kum shibanta banyarap ye ki nongrep hakapor baka yo ka hiar ban penkiu ya ka puli ka dangli namar ka jinghiar jong ka puli puthi haka jela katkum ka performance grading index PGI 2.0 kaseng kala dawa na ka sorkar ban kelumlang ya ki school baduna ka enrollment ki khna ban pentrekam ya ka Meghalaya education grant ban pentrekam ya ka Meghalaya class readiness program MCRP and Meghalaya learning enhancement program MLEP baki nong hikai kinyai pentibit iladi haka jing hikai ban pelat ye ki nong hikai nagi duty sorkar ban pelat kloy ye ki scholarship ki khna bat bandon ye ki government colleges haman ki district bat kiwe ban pin sapriang ye ka tourism sector kaseng ka ajing mut shaka sorkar bakan beteng ye ka lat aikam aijam ling ba ka tourism shaki wei pat ki than jong ka khasi bat jante hills ban ailat tang ye ki kali jong ka jala ban kamai ha Meghalaya bat ban pendu bat ban khang ye ki kali Assam ka sport policy ka sorkar jala kelas dang ya ka sport policy house nem 8000 khat khandai hendrai ka ni ka policy kam ya hapshu namar kam ye deidur shu katkum ka jingyat ka jong bat haba yanu jor bat ka national sports policy 8000 arpusan don buon ki jingduna ha ka policy 8000 khat khandai kum ka jingbum yo bailet by one babiang ki nong ilakai ka jingbum yo pisa ki sports association ka jingbum don ki operational manual ban jiet ye ki nong ilakai batbet bakensai da ka jingkhu jingsuba ka jingbum biang ki coach ha ki discipline bapher bat ki doktor ban a jingsumar bat ki wei kaseng ka dawa ban penbhalani thauthmai ka sports policy bandon ki specialized high performance center haman ki district bandon ki coach ki batbet ban ai ka baibam bapura ye ki nong ilakai ki balaban mikmat ya ka jela bandon ki health insurance na ka banta ki nong ilakai ban ai stipend ye ki nong ilakai ki badang sedang banjarap bat ban kentiu ye ki bat kiwe
ban pinkala ya rukom trekam ke MPSC bat DSC hajalla bat ki district kaseng hakisnem baladep kalaya khi ting e halor ga jingkhu jingsuba ke MPSC bat DSC bat kaseng gala airu ya ki arphotli ki mat ai jingmut ban pinkala ya ki rukom trekam jongkini ki committee ke MPSC kala pintrekam ya katu kan itli ki mat mereka DSC kampat le AA kaseng kadawa badiban pentre kampura ya kajing ai jingmut kaseng kenang bakarukom thungkam kalong kabakhuat standard operating procedures or acts to be put in place for other recruitment boards lami shibun tili kitna thungkam lani recruitment boards hakisnem baladam hande kini ki recruitment boards kimpat don kanu kaan lani ka SOP ban pet halor ka jing thungkam bat kani kala penlong yakini ki recruitment boards ban thep kam kat bamon kaseng kala dawa bade ban don ki an lani SOP halor ka rukom thungkam ha kini ki recruitment boards ban pindo no yaki interview ha ka thep kam thep jam hajala yaki post grade B non gazetted C but D kaseng kala baladon ka jing phatha ka bashay na ka sorkar India lingba ka Department of Personal Training kat kum ka jing ai jumut ka Committee of Secretaries kala pendam yaki personal interview yaki grade B post non gazetted junior level post C but D bat kala donru ka jing phatha banadu ka shitrik urumphang 8000 khanriu kanum don shu ka personal interview ya kita ki posts but ya kani lale dagi babun ki jela henry ka jela jungi kadang ye beteng ban le ya kani ha ki babun ki trat lani ki department kaseng halor kani kala dawa jor ban pendam no shisndon ye ki personal interview kumbala dawa da ka baya ringkat bat ka jing betha ka sorkar pedeng ban laj na ka jing bamsa ka jingkho jing suba habakhot yaki tendar haki kam kontrak haki shnat bapher haki snam balalet ka sengla yo shibun ki jing ujor nagi parado parasnam batre kontrak haki tnat bapher bakadon ka jing bombet bat ka jing lethok haba ai kam kontrak shu yaki project bahe la pelat bet kum ka we ka package khnang ban pin myntoi yaki barjala bakin yo thep kam da ka basuk kumta kaseng kala dawa bayaki kam kontrak de ban phia na ki single package khnang ba ki trajlaru kin yo ya ka kam bat badi ban don ka an lani ka manual kumbalong ha ka CPWD haba khotandar khnang ba ki ba yo kam kontrak kan long bet ha ka lenti ka bakhut policy na ka banta ki private companies private business establishment ban thep kam ya ki trajla kaseng ka yo I ba ki company ba wan seng kam ha ka jala kiwan raru ringkat bat ki bun mut kinong train barjala kani kala tu ya ka kamai ka ji jong kitra jala bat kala khtaru ya ka influx kumta na ka seng kala dawa badi ban donno ka policy na ka banta kini ki company ki bawan sengkam ha ka jala bagi di ban ai kam ya kitra jala ka jing pen bana ya ki jing don jing em kinong tre sorkar bat ban thau no ya ka anti corruption vigilance cell bante lakam ya ka jingbam sa don kam bagi nong tre sorkar bat kinong nikmat kin pelat pat ba ya ki jingdon jing em jongki man lausnem ka an halor kani kala don hendre don babut renti ya ka seng ka dawa bagi nong tre sorkar bat kinong nikmat ki de ban but renti ya kani bat ka sorkar kala deiru ban thau ya ka anti corruption cell khnang ban la ban tokit kem bat pin saja ya ki brio ki babam sam ka constitutional order jongki scheduled tribes khandai spa sanpho kaseng ka dawa ban gwengno yaki weki Jaidbynriew lum kum ki scheduled tribes jong kami gahalia kumba kalong menta jan baro ki Jaidbynriew jong north east ki deki ST jong kami gahalia bat kani kalong ka babakla bat kan wanra jing e hadin habut ha ka sinshar ka khadar ka yo kam yo jam bat ka jinglong tra ya ka khndo ka syap